Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hagasngi sejan jong tayo ka khat artarik ukla lengkot arjar khat khandai ka Batisi TV kala yo alat bani kundu yo ba Basing Roy Kharshandi ukurtong ka UDP uban aireng sya ka election MDC na ka Nong Thamai constituency kamat ka bahakmat ka ba Basing Roy ulabu kalong ban nompet seng lada ujob yagani ka election ka banwan kadaw kalong ba kwa ban penle rai ni gipat ba jong ka constituency wei bakila jit yu ba mi khmat sya ka yeng dorbar ka KHADC Kani ke jingkula ruba Basing Roy banam pet na kaseng UDP kadai ban ambot dien ya ke jingle jong uba latip langkar kongor uba hadien bola job ya ke election MDC hau arhajar khat saw na kaseng kon hunyau trap National Awakening Movement nrai kat to kan por hadien ularung sya kaseng HSPDP nangta ulai khun pat na kaseng PDF ha ka election MLA ke badang sudap bat mentapat un yakun kum ukurtong simet ka pelong nga ningkong ya ka banganwan sakani ka lampung golong Hakabangala naduk ipor ko miswa kala ngala juya dan mentama hakam sani hima mo kini tibat hakam snong kam tau ngalabat labun snem hakanika dorbar snong jonga snong laujun reu naduk snem 1995 ngalong presiden jonga sang samla aduk snem 2005 nang tupat tujuk por hiru naduk 1998 aduk 2018 ko makalong mentai di ngalong kum urang badong jong ni kadong seni lum halang di hakakam by day bat ka sport club jong Nong Thamai sport club ru ngadi u ngajulong teng u basketball skate 3 plus kum bangalong haduk mendapat ngabat kum join skate 3 kan di kini ki ba ki kam ki bangala jutre mo hakam strong kam tau kam jong sport club bat kapelong ngaya ka bangan wan no sekali ka jeli ka bakam he kan dia ka bangan ya wan banja contest sekali ka MDC election mo ka ba long ha kan ka benai ka ban ha ka arp nyau trik jong news time arja khat kanai ha ka ban kong ngai i ya ka ta ka jinglong jong ka party UDP ka party ka ba don ka nongrem ka party ka ba dehiru ka party ka ba rem tam mo ale se na do ka por ka ba mswa kabakadang don ka APCLC but adin jong tu kawan ka HPU but menda ka de ka UDP mo tikidi ke parti rulong ko bala remtam ha ka kasi jentia jongi te ngas ngaudon ka jing kermen ka baki pat baru ki dang don ka jing senya ka bas kam ai ka ni ka parti ko makalong haduk menda te anak ta ka daw ngala jit ya ka ni ka parti kan baka le se ka ni ka parti kan nong ka sti bat ka white ka jongi ba banyada ya gari ba ka jai benreo Fi ka election MLA ka kami pher bagai election MDC mo masih kan no kata nama hak MLA ngidon ngilai bonjat gi khala jat nagi bomde gi khasiru gi lala pe thabot ten re kan ka election MDC pada ngidon mitik tangi khasi bat gi jantia gi ro mo te ngas ngos kam hai kata ka benta namar ba kaditang nam ta bangin jet ya gi mi khmat sa district council gi ditang gi try snong ki jongi nata ka daw nga don ka jing kermen ka bas kem kan but they lingba ka jing lingba ki nong yarap hiru jongi ba jimno mo ki bala I mean siminga ya ka bangan ya chkmat ka bedi ba kani election kan katong ka ba ningkong ka ba hide bat kani ka MDC election kum bangala ju perkhat bat kum bangala ju ken bat ki nong ilam ki jongi ba nga ningkong ngade mandon ka nongrem ka jonga ka long ba ngan Syakri Hok ya ka constituency ya ka state ibrok ko ya ka jelai ibrok ko namar ngadon ka nongrem ka ba scam but ka ba nga kwa bahaban Syakri khamba ka long ba ngalaju i ha kini ki khendiat snem ke bala let se ha ki por ke ba mentabat ke por ke ba mensuaru ba ka district council le se kinong ilam ki jongi ki pelong no kum ka kum ka coaching center mo nakabenta bakin ya let pat sa kawai pak jeli kum ka MLA mo ki pelong no kum ka tanawal beli haka teng haka sisngi ngila ban semba ubri pet ar party mo si phang na step away party da mit away party
Til se hakasim na li tingim na banyo kata. Nata kada ngad hakata ka nongorem kamot ka. Dakadaw hakata ka rukam ko kamot ba. Kapan iba ka district council kamla ban ra ai ka development na ka bede kari ba jai bende namar. Lasu change sang leader, lasu change sang ginongelam. Te nata kadaw long ngad haka ajing perkat he jonga ka long ngadaw ka jingmut ka baskem ba. Ngidi ban support ba yo no leader jongi uba banyalam ni hadis council but ngimde hiru ban dia seng na ne ban yu ring ni ban ai ini ban long kum tamo long kum syong no long ba ini ban yarap yu leader ka jongi la do dan makana kanu kanu ka jingduna ka jong ukum unong ilam tile se udan ni kum ubre udan ni la jong juna ring ngimde ban tho yi kita ke e ber kha ring ni ban yele ban peni e kita juna jong uru kanang ba inom kia kaliang than kenya kita kinong ilam ki jongi bede hadis council kadang bangila ban kan tiu ya ka ri ba ka jai ban ri ko jongi ka jing kra e ki jonga ka long bai je baro unu bai le ru ngam ong ba unu batlot no bakhlan ngasim be jing kra e daladi banga ania bis khamat te kata hi ka thong ga jonga ngam tip mano bakhlan mano ba ngam ong banga ye khun persia bat u congress ne bat u latip lang ne bat ki parti khnam ne kom ta ter ring simbet ba ngaya hi la ka jong kolenti bat nga pen khlan hi la de kadang kata hi munshi ka no mo ba kumbo ngai pri la dang imdan hi ka nongrem ya ka bangin le election kam dan jingmut e namar bele ka long ka jing pen ne ran hi yo pat ba ka bokong san hi ka na namar ba kumbangala jukren hi ba sisin bangala don ha ka ne ka parti UDP kamut nganyai ne ba ka ne ka parti mo ti namar bangai i pat de kini ki MDC ki ba kumba kalong menta ki kenti seng na kawai ka parti sa kawai ka parti kalong menta kan kimdan ka nongrim ka baskem desi ka tu ka kaman ra ai ka development nam ta ka constituency ka jongi nam ta ka state ibro kawai long ka penle ran hi yo pat ba yo budget di ka penle ran kan ki nong jet ni mut ki budget yo tu brio bala kenti seng than kamut ka penle ran yo uru hen yo pat ba ka penle ran ha ka song ka jonga kan longa ngam kwa bangangan penle ran yo pat ba kan bala jet nga ubala i janga ubala komtakan mo ubala sani anga ya kata kajinglong nong ilam ko jonga ya kajingora development let's say ngi kami i ba long komtakan tang haki katu kan ni tliki dong bat kisnong mo ya ke ba let's say kita kinong yalam ki jongi ki ba ki so yadei lo ni ki so yajan mo ki yo e kita ki development re baro ki dong bat kisnong jongi ba ki yo ya ka development kan ke ba biang ke ba pakal se kum kata ka jing yo ba khambun e ka bawan ka tu ka direct funding le se ka ba yo na central government kum gitu de long ngem dai i thana do ka ba ki yo jing toy ki pat ba mo namar nga ka jing perkhat e ka jonga ka long ba sisin bangalong unomi khmat mo la nga job e ka ni ka kenti ba mta le se ngam nam tho yu no re ngawan ra bi ka development nam ta ka jing ba jong pat ba e long ngam nam tho ka na do diu no ru re am thoi kanu ko snong ne ka dong ka ba support na kam support nga dengan wan rai ka development ndai kum bakalong mandate ka i long no kumba ya ai no tangi kita ki ba kham support le se mo ki ba kham dan ka jinge dei but unom mikmat jong le se di dang ta ba ki ula kham ai ka ta development kan te ha ban kong e te na mar ble ba na shimi ka ne ka talentiro mo da ka jing tibri tible ki jonga abani kong e nga ngabu saya boleh khmat namar ba sabangan jam sa kanil lenti te se lada kaman ni ka jong boleh ka ibet yang amo lani ki pat ba ru ki ibet yang amo te ngasani a ki pat ba ya ka e ka ba ki yo but kham tam e ngasani a o boleh try kan ra jongi lada ibet yang ya ka bangan long ta nong elam uba ani ubang ngala ban sakri kham ba yo pat ba se kata ika mon ke jong blade sengan yo kata ka thong mo jong ka jing job